Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong Po Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not sau pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Benang pen scam yaga longkur mankor badro benang pen telun susu yagi kam jongkur kasengkur marwen ha sing sajan jong tayo balala kala pen long ye kajing langkur ha kasen ka bakhatway kabala long hadin ar pos nam ba kasengkur kam syam lala ban pen long ye kajing langkur pelun ye kene kajing lang la pen long hasinong kram halor jong udom marwen lane udlum marwen ha East and West Khasi Hills District kumban syukdo bawat laga kur marwen kala dei ka wei dang ki kur hapo gari khasi kabala slam bat kabala don lupa nadu ki por ki barim henry la seng ye ka seng kur marwen house nem shejar khandai spa khandai phnyau bat nadu ke snam lanang la ban lum ban lang ye ki parakur da ki nong ilam jong ka kur shushu nadu ke snam bala seng ye ka la penlong ye ka jinglang kur man la snam hadu snam ahjar san Henry nadu snem ahjar sanpan om syam lala aban penlong ya kejingilang kur pelon bat deitat hadu kenek snem ka pementa kata hos snem ahjar arpsan la penlong biang ya kejingilang kur ki long kenyi barang ba jong ka kur hab ajeng keren ha kejingilang gila penpau ya kejing kemen ba sa sien lala aban lum biang ye ki kur ki bala poisa ha keleng ki benta jong ka rilum khasi bat jantia bat ki bala nangkiu ha kiliang baro nadu kajingdon jong ki samla pule ki bala he kerdan pule kajingdon jong ki nong tre sarkar bat kham tam ki nong elam niam bat ru kajingdon jong ki nong mikmat paiba ki bakakur ka sngo sorong bantip ba ki ladon shibun ki bala nang ki bala stan shushu agene kasngi hapdeng kajingelang laplan paiba ru ya ka kot ka bala tho halor kajingyai lenti jong ka kur marwen ya ka bala tho da uba pring li marwen ka bala ai kerteng ka ma mawen ha ka bau presiden rangba jong ka kur uba trilington marwen ulasim ye ka benta ban pelai paiba ye kene ka kon nalor ka jingwan poi jong ki hajar ngot ki khon ka kur marwen ki bakan thobro ya ki nong ilam bat ki khot jong ka sengkur ha gene ka singi lai don lang ru ki riu pok khmat jong ka kur ki bakan thob nadu reverend father wilbert marwen ubri archbishop ka jelan yam ba nong stoin uba pius marwen ubri mla bat mdc ka ranikor constituency ki pastor ki beri naga kur marwen ki rangba balang ki beri naga kur marwen uba trilington marwen ubri presiden rangba lembat kiwe ngalarang ba kadne ndeng kenya ka kamkur namar kidon kini hinmen ki balasan nadu ki ba bomdon hangne bari ba ibadon hangne badeng bagi khot ki ba pniai i kamkur baro tia ka kur marwen ngalong ukna rit ba ngam dayo lar de ban ong aa ndre ha kata ka yeng bangali songkha ngap pniai i kam baro namar kimdon senrang tingi don bon kiduna ba ki ba tre ban keren lani ban pniai tingi don box bon akani kur marwen jongi bakini ki nongyalam jongi ki mama jongi ki men jongi para jongi ki tre ri ban ki dia ba te kumangala ong meni ngadang long batmai badbak dang kena akani kamkur hoj kumubreu ngala rengba ba ngala temen ngala song thai na ki artli ki kam te nengkong na pludi ngala song thai bat sa sien akani ka arpautri Januari ngala song thai ru na MPSC te kadai ka kabu yang bandon lang banyo iangi katne ki para kur ki jongi ki bedon na kelen sodong jong kani ka ri khasi jaintia wat kham tam nang ni na ki para kur ki bedon hakani ka dong ka than paryong ke bangi ken kum kadai ka tenrai jongi kat se ka banga le mencuang tre nong stoy ye kendo bon ma ki para kur para jai ki kur marwen ki ba mi nang tai than makurat na than kensi ban na kiwei barang so sengai hadu kata-kata ban yo i ki para kur te kadai ka kabu yang i wal kumbala ong dakin kini kinong yalam jongi bat kumbala ong dau bishop jongi mene ngia bon bha ka kur marwen i don kam i sngo don box bon nga banga mi na kani ka kur ka jaj ka banga laban ong si kentien ka kur ka bayat sakmat balong progressive fakiliang baro te kani ka jingalang hangni lese hakijing sotho jonga kamdai tang bangin ne itu itau ndai ka longru bangin ya sngo try para kur ya sngo try ni sngo jan iwe pat hoj ni don la ka jong ka kenhun
leseh ka jinglong niam jinglong kom la ke jong ka kenhon nrei kumbala pon pau mane do bishop ni long kacu ka thmei bat kacu ka jing snow buram keliang iwei pat bat habang yong ya snow try haka jingmut junga bangala haka jing yasiam jing ya kendu junga lani jingmut jung perkat junga ngalong ba ni dei ban ya don ka jing ya pet iwei pat jing harap iwei pat kam tam itu badon pedang kejing duna lane kejing kam sitam haki babon ki bentah kedai yang ki bakam la kam he kam san bad ki ba kam la katai bor barit jongi bania tanlang bania support lang bania ai mensim lang tengah so kemen sibon ban yo ya ban yang kemat jong pi ya ban pen itu elade ngasong hang tei mentah te bangla song tat ngabun ka por ngapendon ngapenlut ban ngasong hang te haka sinong sangpung ngalong utuman besan jong ka balang presbyterian hang te sangpung kumtang kambun kam ban ngamdayo tan ban song selong haselong isong isa haka dong ka basong hang to jan ka hospital Nazaret bat hagani ke por ba lapan kentang bishop yang yanga kakur barok kawai kelawan haki unit baper baro kilawan ban kersan ban aimen sim bat ban duai naga benta jonga kalong sisa ke jengkemen bat ngasngau sarong ban long ukur marwin namar kakur jongi kadai kakur kebahe kebayar kadai kakur keba tibreu tiblei kadai kakur keba nang he nang san tetongin yang teli kawai kum kawai kakur ngaken mau ya ki kentien jong i ma kaspar bala klatno hakapor ba kentang yang apo senong rang blang iwan badila kren hakaliang jong kakur ila ong kini ki kentien ngadei u presiden jong kakur marwin international hoj international marba hoj ngidi berkemen mar ngid na marba ki kur marwin jongi kidon keleng kidon sa Europe kidon sa Amerika, kidon sa Asia, keleng-keleng kibala trei bat kibadon hakini gijaka. Teta gadaw uang ngamday tang ukur jong u presiden jong kakur hangnih ndai ngadai u presiden jong kakur internasional. Nang tau uang kini kikentin, une u persa jonga uang yang hatu kapor. Un salong briu man briu une. Uang unsal man briu don bapen kan mau yang aman hakani uang usalong he uang kumta. Tidon bapen kan mau yang aman hakani ki hadar ki ong ba ukur jong pi hatu kapor ba kentang ya pi ula keren ni ki kentin bat mentag la urlong ba ma pi long unong yalam jong kabalang hakani ka southwest west ka hills but east and west te yong ngi kan mau kitin jong u ngong hadu menta pidang kan mau ngi kan mau namar ba ula ai jing keren te menta kala urlong ya pi ka kur jong pi hoj ngis go kemen ya kani ngi kan mau i ya ima gaspar ngajukan mau berbor ya i ngi kan mau kibala yalam yangi kini kirang ba jongi kibala kham rang ba yangi kibala don la gajong ka kerdan ha gajing trei namar gajing trei sitom jongki namar gajing minot jongki kilong briu man briu bat mangi baro iwei pa iwei ngin persang yakani bat ngin don kathong ba mangiru nadu badang kena hadu samla ngide bandon kane kathong bangin penlong briu man briu haga jing im jongi kakur kadai ka identity jongi balingi ong ka identity namar habangi let hangno lada kadai tangka kerteng kampat biang henrei naga benta jongi habangi ong kidai na kakur ka jaj ayu habangi dei na kakur ka jaj marwin ngisngok kemen ya kakur jongi ya ka marwin jongi kamdei bala shu ai hendai kadai ka bala hier pateng kamdei ka bangi wat hendai kadai ka bahier pateng na imei jongi ki bala kha yangi ki bala yawan segene ka pertei tagadau ngimla ban kier na kane ngimla ban ong angangam dei umarwin em ngimla namar klem kane kakur ngimdon identity hangne hapo kari jongi
keleng saudong habang ilej ngidon kane ka family name yong ka identity ka ba kerpang hadu kata-kata kum kakur te tagadaw ngisngaw sarong ngisngaw kemen bad habang lat nga siyang partay nga lej sono na kendu ya kikur la jong la dangalej tang hane po Meghalaya la jong ru la dadon kikur sngaw kemen su tenad ya kendu iki sngaw kata gajing sngaw jan kadon barabor kadon kadni gajing sngaw sihin men sipara ban nga sngaw kemen barabor habang e kendu iki wada po Europe kidon kibalet kidon kibatrei kidon sa po Amerika kidon sa Asia sa Malaysia kidon kini kikur jongi kibalet trei kibala syakri ya laga jong kakam naga benta ka ying kasem naga benta ka kur ka jata ka daw ngisngu kemen sngu sarong bangidon laga jong kikur te kukur ba iet kani ka identity jongi kamdei ban sa yalam bakla yangi namar kajing le bha jongi kajing trai minot jongi kajing long briu man briu babha chungi ka akor ka buram chungi ka ainam ya kakur lada manga ngale bha lada manga ngadon ka akor ka buram nga im kajing im ka babha haga jinga dei bat ki para briu haga jinga dei haying asem haga jinga dei bat ka senong ka thau bat kari pe jat ben riu ngi ainam ya kakur balada manga ngadei briu ubale klem akor ubriu bang im klem ka akor ka buram bat im ki ijing im kamkai hakane ka parthai ngi ai buram da ka basniu ya laga jong kakur tena ka tagadaw tongin yai ken mau bahabangi don hangno habangi im hangno menta po kane kari khasi jantia jongi neu no tho aga kot ba pring ni marwain basa amal ki udah nasional umkram nang ni ladi bola bani utara juga ni jakaru wen gitu lah te naga mata ka jeng bentoy juga kur ka jaj giger khu ke londian ni pawa ya kani ka kot ka balai kerteng ma wen tengam tip ka mut yu kata te sai puli ya ka Allah subhanahu kene kene ka kot ma maweng de saya thiet ki ba don jimot bentit ke sa thiet goblin berkuyu no tho ya ka badingi kur ka jaj bangai jun ba kene kan ai ka jimatoy bangayang hagne kapor Ahmad jong pi ki para kurbaro kawai bat ngadap da kamen sem ka bas ngo kamen shishabat ngo hun jurut kasin ka baning kong wan hakamiting kur marwen kei ka kabangas ngo kamen kalong ba kajing angnur ka jonga ka bangai kendo iki para kur haba ngalek haki jaka boper haki penta boper nomor kino ki kuro habang ilay aki jaka ki boper kadon katu kajing snow try ka snow eat ka snow jan habang ilay sipo riboy habang ilay sipo west kasil habang ilay sipo jentia habang ilay snow ke jakaro kiwan bentur syahmat ben penithu kum ki parakur tikano ngi snow sarong habang i kendo ki parakur haki jaka ka boper bet kajing angnut kajunga kalong ba lano ngan yo ben poi ha kamiting kur kumbangi along menta kasni kalong kawai kajing penithu kawai kajing sung jan kawai ngitip ya katernai jong kakur lade kawai ngitip bakakur kajungi kakur kabahe hapo kari khasi jantia kajungi kumba pilaya snow na kinong keren ki basyakmat kepala pensyai ha kajing ya lenti jong kakur kariti ke tustur ke jong kakur bat ngi snow sarong bakum kakur ngidon ki kinyirang ba
kibayalam lenti ya kakur kecungi mengitip ben im ya karti kedustur ben im ya kakur ngidon kam ya kinong ilam ngidon kam ya ki kinyi rang pak ben betin yang lenti yangi ben yatai ben batai ya karti kedustur ben tip ya ka kur kajungi hakabidei bakai imlang kasalang hakabidei bat kasyongkha kasyongman habidei bat kajingya janti jong kakur kumba kiniki kinyirang ba kajungi ki baladap ai jingkran ya kajing pensyai ha kajing ya janti hakarukom kerti kedustur jong kakur kajungi te nganam sim sibon ya kapor hoj habidei berapok konsusi habidei bakastet ngalalong rangba andre hakmat jong kakur hi ngadang long i badang kena namar bai ngidang don kikni rangba kejongi te nakle kejongaru hakni kapor kumba nakle kini rangba kila kentu kila kerku kerok kila kentu nakapa jongi lang kikur borok kawai bangin im hakikur hakatibriu tiblai bangin im hakakur hakaburam hakakor bangin im hakakur bangin treistom bangin im hakakur belaj nakinu kikam ke bangin sniu haka im lang haka salang bangilong kikur kiba kier na kiba songkha khle songkha ka ba khamya dei ya haprukom se songkha haka ba yadei ba ke sangkama kumbangila ya sngo na kini kitin rangba ya kini kijongi de hakni kapor na kleng jongaru mene ngala don tangkoi kijing mut kijing perkhat bangai hangne ya ka report ha ka ba ngapet hangne ha ka balai habidei bakni kijing ya dei kur kejongi kijing ya dei kur kijing ya te kur de kumba ngidon hangne ki kur nong phut dengan nong tenger rangtong te balai ngakwa benbo ngalaong bangan sara ya kue ka mat abede bekani kejing ya dekur khamtam station po snong ka bangasa nong lam nong jeri nong kulang pormodar ceruk sinisha nong malang bakakur marwen bakakur nong tenger ngi stay ngi da khen kaju mongi ai kaju don adu don ki kpo ki ba menambi naju ka poru kidon kiba ai marwen bet kidon kiba ai nong tenger tingi abang hakin kisgi ngadang po suapuan ni minting kur nga persang keli blay kalong kumni ngintip om kinirang ba mansua ki batay bakakur nong tenger bakakur marwen ngi long kaju tengah persang berkeli tuat but nado kanos nem ima kata kalayat nado daki spa snem te menin ngadang ya menen dang ya pun presiden ong e ngila thau ya ko komiti banya penbaik bah tengar ngadap ka mesim ko bas ngokmen ma bandayo bet penbaik bah ba yadei bakane khanang ba hakapateng kamuan kacing penkelumar lese habi dei ba kacing penyat jong kakur tengos ngokmen hangne balabu yak tuka sub komiti bah po disembar arjar alpusan kabana kalian kakur kalapan ya ka report te kanil ke ka bangadon kamesim ka bangong ban ra aka meeting kur ngali ibahangne ha ka report kabaladon te ngam simsu ya kapor te suwa bangan perkut nga kitbok kiruyang na kamta jong pilang baro ki kinyirang ba kinongilam jong kakur ki executive committee jong kakur ki unit jong kakur baper ki parakur hi baro kawai kakur marwanyi kaba ngiyadon haki jaka baper nga kitbok kiruyang to nginlong kikur ki bayatali kikur ki patrestom kikur kaba ngiem haka tibriu tiplay kewan penroi penmane ka kor ka jongi dei ma phi bon penruspa dei ma phi bon penang perstat dei ma phi baro ana dong sedong ki batei ka kor ka jongi man ki jelang ma ju ai ka buram ya gini ginong songkha ya ka kor ka jongi amte bhangne ki don lekim don ginong songkha dei ka jing khoblai ka jonga ka long ya ginong songkha ro kane ke jaj marwain ke jongi katkum ki khana pateng ke snong trai lane ke snong ka nung kong e
jong ka jan marwen ka de ka khau kap ka de ka badon ha pen lang jong ka hima mauyam haga hima maram udah senrang patlio ubala pelajim ya ka wei ka kentei mauyam ka bala pet ha jing be jing spai bat kala poi hagitai ki than maram bat nagata ka kemi kala penrong ya ka kur marwen makan roy ka jaj kelengkat se ka bagadon balai ngong ipi bana syatei syathi syadu mingi semi kumala ong bishop mene hagapor pengentang yu babu kaspar yo ngadei presiden jong kajai marwen ya ka perthai bro ko we namar ki jaj marwen jong i kila sapra keleng saudong kon bersa jong mentai don habilat itrei kum ka doktor ka sumari ki nongpang namar kata kakur ke jongi kade kakur ke bakrau kakur ke jongi kade kakur ke bakrau ba kakur ke jongi namar bakala yar keleng saudong lami sibun kirusnau kirusniu kirunar ndei kibabon te kidei kiriusan dur ya ka imlang kasalang ya ka bahagamiat lah ka kenya ka kriam lah ka san hima sima lah ka sanchar khadar lani haga kamba kenya musim baide rangkat barka hima ka jong blai milaya chaprang habaro gibanta jong ka jingim breu kum kata ka kur pinyo nai ka kur marwen gede ka kur ka bakrau ba ngakat siya ka bangalek kum ong bisyo mene ladang katang syuti bawdo marwen ngadon la ka jong ka suit ngadon la ka jong ka suit namar ba udah ukur la jong hakawi ka suni karbang kadang yajem ti na yui kuwi kukot kubor baka per halorum ngakar ya kata ngamti balay kamansim kapan kren yang ngabangan kar ngaksim ya kata kukot kubor namar kadang ji ngapan kiang ya ka ndak larang kiang ngapuli kita kibanang pao mulu mala ngayon ang kong marwen asok kumen baniwi kata kantin marwen hindi nga kwa ay banios ngo man puli bali ka doon ka kantin marwen yang ne nang asyem ang ta ka kantin ka ba to ang ta kaong syasiat o balantin marwen asok ta ka masim hado kata nanong stone wood ngalit si silong ngawajing tip hangno taw balantin marwen wa syasiat kumta syasiat ngapoy silong yung ngapoy sibil yung ladon harobat ngalit harobat yung lami no nang ne ngaklemi kendo yu peuse nangawan na silong udah persatrai jonga udah persatrai jonga kata kamansim ik marwen kapenlong hadu kata manakane gidang yoi kot kubor latho ba armot ki khana hakana taka giap uwe de marwen ngangatang sui kata keteng marwen ke jaj marwen ngalamare ngalame na yin ayo werlem ye ki perlok marwen ngong le pidon ke jingi ya ka ko la jong ya ilej be yo tau kana bat hadu lum jing tep ngalej namar bang sui chela ka jong ka jaj yela ka jong ka kanja kane ka kur ka jongi kane kumbang ong bari kur ka bayar ba kalem saudong kidon namar kata ngasoban ong ipi ba hangno habadon ka kur marwen to min ik min burom yala ka jong ka kur kane ka jaj ka jongi kane ka jaj ka bati bre ko bati blai hadu manta
kwa ban ong ba tongin sumar bhai ka kur jong inom ailat bagano gano ka chongsang ka chongma kamdei ban rung ka ne ka kur ka jong ni namade ka chongkha chongman bagano gano ka kur ka jai ban reu ka ya pat ke prano dei ha ka chongkha chongman namar ka ta nga kum wei ni kirang ba ong la sandur ye ka ne ka ki ka ne ka kur mar wei bangindon ka kur ka bakum ka ne ngasngou kit khia ngasu kit kli adu kata dei ha ka ne ka chongkha chongman balai namar ba nga de ubo pekur ngalap sibun ki breu haga songkha lada ki tanda de breu lada ki don kam breu lada I kumbo ruspa kyong sangre ne lada ki bo long duk don spa don ye kyong sang ma siam bakalong kumta nakata kadaw ngomeli asno menne haga report haga snem khat kanai spa kendai punyo haga porong adon namun stoin masong marway nga prakhat magani ka kur jumi kat kani ka don balay ingin su panyaj khlem da don kano gono ka jing te ka jing khum yala ka jong ka kur ka jaj nali kan do ibo bukas par hangne paryong ngong tong ni organize no ka dorbar kur la jong khnang ba ka kur kanlong ka bati breu ka bati blai namar kano ka kur kabar tip show ika dustur la jong kata gani ka dustur kaban sajano nei kano ka kur kaban tip ika dustur la jong kata gani ka kur kaban don jingkermen man panya chaprangte nakamanta ka por nganom kren sibun ngadon tang arteli ke kibang kwaban ong apedeng jo pi manta ka wei tongin pej bah yala ka jong kakur banom don kiriu runar kiriu ser baginan don kinang tu kinang sukor banom don nunong punya beriu bad bagin pej bahaya ka songkha ka songman ngili pej bah namar ba haga kitab Leviticus la tho kane ka degling ti songkha ka ta kane ka tinubles kane ka degling ti songkha kane kam de kan ti songkha nang tangin sedang baradang ilalaban le kumta kakur ka jungi kanandon kasang kanamdon kama kabar ni magini sni kibla ba kumala tho aga bible bahagita kisni kibreu kin ich tangerade kinom ich la ka jong kakur ka kanja kinong kiba sarong kiba hangamai but kiba ich spa kita gidi ki problems and challenges ya ke jing im jong no ru ha ga ne ka perthei ke jongi bat ka baar ka bang kwa ban ong man ta phi ke dei namar bangi im ha ka ta por ka bagi ong ka global village kamut ya ka perthei ni the ba ka pla ya ka perthei na the ba ka pla ndei shu ko man chwa kita men kyong yangi ban nang ne sa Amerika kilai nriu banai nrei menta nang ne sa Amerika ka jingai tang sawin si ka jingai tang na suntur ha ka skor tang na ka suntur ka skor ki baro ki basniu kira pustet hadu kata namar kata ka dei ni kumbala ong ki kinong kren menne matongin pej bahaya laga jong kakur ka jaj kino ki kit khya laga jong kakur ka jaj kita gidi ki breu ki babha hagawai ki sngi bangidon ka doibar kur hang tai hanong silong hamau kongai mai kan do yu rong ba kur marwai ngong ba ya ini cuma kongai ka don ka doibar kur marwai wong ka kur maru hen kan le yu yang kan kit khya ku marwai kan le yu yang kata ka kur ngatang ba di khon ba para la biang ala janong ngong jala ta ka bek para hanom bi kum gitar gidon la ta ki kino girang bakur hakaja jongi ra gidon gungu
Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru yue ar nyau lai